Sasisin nga ay kublay pi baro ki parabangit ki ba ien ki ba syak skor ba ki bajupet ya ganeka program joga Good News TV ka bajuan lam pi lang ba ka Bible study ka mangayo man ka janmit joga singpalay ka buan lam kerpang ya ka kubor ka jumpen ka jong ublay hagitayo bala dep ngilay yo banya keren syapang ka city of stol Paul si banget ki badan harom ka bingilay yo banya keren shibon ki bar hawal penkot ya ka pang kadai ka ba obstol Paul penkot ya ka jingalap ka jong syapang ka gospel berkata ka gospel kadai betik tang syapang ukres ka gospel ka badai tik syapang ukres habing layo ban ya puson ban ya perkat ya yo ru igaban ya pet benya ya ke bentang ke baka ke ba obstol Paul ubran kran lang ba jong ke lightly de khot ha ka city jong ka baneng kong ka kalnong baneng kong de khot ka baneng kong hadu ka balai ha ka baulay kran shibon ke jihika syapang ka ketien ka ba ka jong ublay lang ba jong ka ne ka janmiet ka phang ka baar ne ka episode ka baar bang kwa ban bu hapeng jong ilang baro lang ba jong ne ka Bible study ka long ban pen phia na ka ne ka benta ka obstol Paul kren ba ta ka gospel ka bu ya lap ma ka de ka gospel ka ba de tek tang syapang ukres lang ba jong ka ne ki prabangi ki be nga kwa ban bu ya ka episode ka baar halor ka phang bau jisu ulong unong kitens jong ka hok Jisu ulong unong kitens jong ka hok ya kane ka phang ni phai ban pet bnia katto kat ni na ka we ka jingjia ka bau Jisu ya ro ka ba ka balang hadu kini ki sngi ka ya ro bat mangi baro ki banget ngi ya ro bar ka jingro jongi ka long halor ki kam ki bajia hapdeng jong kane ka bau trai Jisu ulaya syam ulaya mat bat ulaya kendo ya kani ka bentang ila ban syam mekanik artali ki benta juga ketin ka jong blai ka baneng kong ila ban syam na gospel ka kumu Lukas ka nang ba arpuet khat iwe de ko basau bet kum ju ro phila ban syam ne ka ju ka benta ka gospel ka kum Markus ka nang ba khalar ka khat ka ba khat phra hadu ka basau pusau ka bale thu yangi syapang ki jingjia bet kani ka jingjia ka dei ka ba dei syapang ka jing ain ka jingwan no jong ki briu ya ka jing aingu kabaja hagaway na gisantali ki benta jo ka temple pada syabing ni apoy sya ka benta ki parabing ki ba ien ka jingja ka yathu yangi halor ka ne ka bautrai Jisu le syam ka bula bu bagi stati bnya jo ka Bible hadir mi ka penpia ya ka ki labatai syapang ka ni ka jingja ka riu kan thai ka baduk ngan puli ya ka kumba ka long te habula khmit uli ya ki baruspa ki bano e ka jing aingu jongki ha ke jingken syau lo iru ya ka we ke ru kan thai ka badok ka bano hangta ardamli ulo ong te ka basisya nga ong hapi bakane ka ru kan thai ka badok kala no khambun bani kita baro na ba kita baro na ka jong kata ka jing satam yaki kila no ya ka jing aingu ublai rai ka ni na ka jing kerdu jong ka kala no ya ka jing im baro phar kat ba kadon ke prabangi ke be ke ewing la ban ya ka ne ka jingja ka ne ka baja ha ke benta kabasan jo ka temple haswa bingin poi sya perang bania petai bania pet bania e ka benta nga kwa e ka bingin ya syai kendiat halor ka jing paria ba ka jing benta ya ka temple Jerusalem ka temple ka ba sim Solomon ulat haw ya ka bat la phia ya ka ni ka temple hakin rutuli ki benta jongka ka benta ka banengkong ka ka benta ka khot ka jaka holy of the holies na deber ka benta ka baar kadai ka holy place ne ka jak ka bai khot ka kitin Hebrew ha heikal ka benta ka balai kadai ka court of priests ne ka jaka ba shong kelingdo ne ka ta ba khot ka kitin Hebrew Esrat ha kohanim ka benta ka basau kadai ka court of Israel ne ka jaka shong jogi kun Israel ka ta kadai ka balatip ka ha ka jing khot jogi jiu ka Esrat Israel but nad kini ki basau tali ki benta ki hapo jong ka temple bat ki benta ki baar ka day shabar jo ka temple bat kini ki don artli ki benta ba kene ka day ka court of women ne ka jaka ba shong ki kinthai ka latip ya ka kum Esrat ha nashim bat ka benta ka basau ka day latip ya ka kum ka court of gentiles ne ka hasar ha goyim kene ki snrutli ki benta jo ka temple Jerusalem let's say kini ki artli ki benta kim na day ki ba nyokor ki ba nyotang da ka jat ban Israel ba da ka jinget jong ki hiru henry ya kini ki saut lagi benta ka syakmat bangal depan pen pule kale ban patai kade ka benta ka kongsan ha ka jinget
bat ke benta jong ke temple ha Jerusalem. Ka jingja jong ke jing Syam jong tra Jisu bat kini ke riu kentai ke beruspa bat kumju uru ke riu kentai ke badok kala jah ke benta ke basan ke balatip eka kum ke court of women ke jaka ba syong ke riu kentai. Ban yatip ya ke benta ke para bangit ke ba yet ke benta ke ba ki kentai Israel ki syong bala sya'ru yo shenrang jiu ba unrong hang ta om don jing khang setia henrei ki kentai pat kimla ban rong palat na ke jaka. La sya ki bandrung tat hadu kane ke jaka bala tip ya ka kum katak esrat hanashim na court of women hadin nal syakmat jong kane haka temple kimla satya bandrung kabamut bai ka kentai hi omla ban penrung yaki haka benta ki ba southly jong ka temple ha Jerusalem kane ka benta ka bala court of women ki parab ngit ki ba iet kade ke jaka bala bu ki khalai tali ki sunduk ki bala Shna haka dur jong ka shintur jong ka tangmuri ne ka trumpet ka baka ketin Hebrew ki khot eka ka shofarot ka ne ka de ka sunduk ka bala bu kerpang na ka banta ki rukin thai ki wan ra ki jing aingu jong ki bakin the haka ne ki shang haka ne ki sunduk na ka banta ka temple tax na ka banta ka jing aingu an ki pop ka jong ki ne ka jing aingu mon ngobha na ka banta ka jing IT jong ki ban ice ngobha ya ki lingdo ya ki nong trei jo ke temple bat kum juru ya ki badon benta na ka benta ban besa na ka ne ka shlem ka balong ka temple jong ki banget jong ki jiu dai ha ka ne ka bo Jisu lakmi thu ban pet ki nong wan je aingu bar bo tra Jisu la pet khmi ya ka ne ka jaka ka ai ki bang I ka long ka basngot na hadu kata we shem ki artali ki kenhun ka kenhun ka baneng kong ka kenhun ka jong ki ken thai ruspa ki balawan ra ki psa jong ki ban tap ha ka ne ka senduk ka kenhun ka baar de ka kenhun jogar kenthai ka badok ka ba utrai Jisu lui I baulan kalano tang ardamli ka dei ka bala rit tam ha perkhat bat ha ka ketin Greek ka Bible Greek la bu e ka kentin lepta pada persyang ban pet benia ia ka ne ban ken ha ka ne ka juk jongi menta ka ne ka ardamli ne ka ar lepta ka syongdor ha ka ne singi jongi tang ko man nyu tangka prapwei pisa bat laong bakane ka ardamli kamdei ka pisa ka badan haka pala jongka ne haka yorong jongka ne ka riu kentai henrei ka dei ka entire possession jongka ka jingdon jing em jongka barok ka dei tang kata ki beruspa ki tap ki pisa jongki bat ki the akin ki shang ki badan khatlai tali akin ka benta ka ba dei court of women ne ka jaka ba shong ki riu kentai bat habaki wan ra ya ki pisa ki the bar habe kini kipisa kisthe hangta ki penmi e jeng sawa ban draw ya ka attention jogi babun ban pen I bangalong ka bakrau ka bala ban ai shibun na pedeng jong kita ki ke bar kadang ka competition ka bakrau pedeng jong ni giru kan thai ki beruspa le se ha kum kata kapor henry ha pedeng jong bakum kani yai I sa ka wei pat ka kenhon ba kata ka kenhon ka dei ka utrai Jisu ula petshin bha upet khmi bha barkane ka dei ka rugan thai ka badon tang artali ki damli haba persyang ban pet ki parabangit ki ba iet kala ban long bakane ka briu hala ban long bakini ki briu ki ba pet ya kane ka jaka haga por baki wan ai kim yo I satya ya kane ka rugan thai ki I tang ki briu ki beruspa lese namar ka khor ka kriam baki don namar ka jingdon jing em jongki lese namar ka jing ta jing pen jongki lese namar baki don ka yarong ka bakhia ka ba he kabadon ki pisa shibun ban tap ikinik senduk henry ya kane geru kentai omdon satya bala ban yu I ka pada bakane ka kentai kabadon tang ardamli u Jisu te yu I wala ki we kim yu I try ban pen im jonga ba jong pi Jisu Christ yu I ya kane geru kentai kabara ka yarong jongka kabadon tang arteli ki damli but yakini ki bakadon baro kal ai hakane ka shang jing aingu ne ka shang jing kan show ha kabalabu hakata kajaka utrai Jisu bo yu I kane ki parabnge ki be ke ega khubor ka baneng kong bingala ban yo ka dei ka bo yu I boro ar ki kenhon om tang bo yu I ka jing ai jong ki henre yu I ru ya ka doknot ka baki ai ka bakumno ka doknot ki ai shaka kam ka jong oblai bun ki ba ai na bar baki don pat ki ba ai na mar baki kwa ban pen I sarong shiki we pat henre ka ne ka riu kan thei te ka ai da ka doknot jong ka baro da ka jing sngokia da ka pen I ka dak jong ka jing mane jong ka bat ka jing shakri jong ka yau play ki parabangit ke ba it ke ega khubor ka bangadon ban bat ban yathu hapreng jong I ka ne ka janmit ka dei ka recognition ne ka jing ithu jong trai Jisu ya ka ne ka rukun thai kam kut tang ba ka yu I ya ro e ka jingle jong ka
ya ka donut baka ka don henry udon ru ba khubor ba kamper berkane ka de benta ka apostol Paul ula banjur ka gospel syapang Jesus Christ berkane ka de gospel ka ba don yanga ba de phibani thu baka don haka ka liberation motive ne ka jing penlatno ya kata ka jing kum jing te jong kita ki baladon hapdeng ka jing syak kum syak te jong ki babun ki rukom kane ka rukan thai ki para bangi ki ba it ka theo ya ka ruk ya ka nu ka kan thai a woman and rega thau ya ka briu ka balayap ukurim bomdon shu ubas syong basa batka kadai ka ba syong bat sa riu kan thai marwai omdon shu unong basa unong peja ya ka bat omdon ru unong pendap ya ka kani ka jingmut jong ka kan riu kan thai ka ba don hang tag bo trai jisu i kadai ka ba la expect na khmi lenti ban don jing basa ya ka ban ai jing rap ya ka da ka temple bakahi ka lej ban syakri bat ka lej ru ban no ya ka jing ai kat kum ki an jo ki jiu ka temple ka dai ban long ka shlem ai jing rap ka jing kershan ya ki briu ki bomdon bamyo benta ki badok ki rangli ki kun sweat bat ki nong wei ngila ban syem ya ka ki kitab Deuteronomy no bakhat saw arpu prado arpu khandai kum juru kitab Deuteronomy arpun riu khat ar do khat lai ngin syem ya ka phang pedeng balawan ra e ka we ne ka bashipho ban besa ya ki lengdo yo lebi ka ba ar ban besa ya ki kun sweat ka ba lai ban besa ya ki riu kan thai ka ba mot ki balayap kurim ka balayap lok bat ka benta ka basau ka dei ki nong wei ne ki bawan pukir na ka we ka jaka syak we pat ki bom don ying don sem ya ki ni dei maki ban ai jing besa kani ka kamram jo kinung peniat jo ka temple ki para bangit ki beit ki jonga ka ba utrai jisu ukren ni ha ka riu kan thai habu ye thu e na ka khana ka gospel Lukas arpu kal nong khat bi belung kong du ka basau u ye thu om tang ye ka jingja ka jing sbun jo ka kan thai henry u ai ka kritik ka jing ken tho ban pet ia ka society bat ia ka niam ka rukom ba kini ki briu ka ba udon ban ya syakri lang yo ju ublei Jehova kim syam la le ia kata ba ki dei ban le kane ka riu kan thai ki para bangit ki ba it ka don tang ardamli bat haba yit ia ka ki ardamli jongka umut ru ban ya thu bakumno kane ka riu kan thai ka don tang ardamli halor ka jing shisha bakane kaktin jong ublei ka le thu biang bakata ka we ne ka bashipho bawan ra sha ka temple ne ba ai sha ka ta ka kam jong ublei ka dei ban besai ke lengdo ban besai ki riu kan thai ban besai ki kun sweat ban besaru ikinong we ban hak jan barasenda jong ka temple Jerusalem ngi syam ba don ka ne ka riu kan thai berkata ka kritik ka banengkong ba utrai Jisu ulabu ka jingkeli le se ula ban ong ka long kumni kumno dang don ka riu kan thai ka baduk sat hadu kat ne halor ka jing shisha ba ka don hasenda jong ka temple Jerusalem kani kam dei tang hato kani kam dei ka riu kan thai ka we ne ka riu kan thai ka ba dei hok ban yo ia kata ka jing besa na ka shlem jing hikai ba ka jaka mane yo blei ubaim kata ka jingkeli ka ba ngila ban keli ki pra bangi ki ba kindiat ngi pet hashwa ba utra Jisu ni thu ya ka benta Lukas arpuwei iwei do saw ula krenru ha ka lenong ka ba arpo khar ba saw punyo ka boong ya kita ka kentien ki boong ki ba bamdu ya ki ying ki ru kan thai bat ki ba duwai jalan khnang ban telep kine kin yo diang ya jing persistom ka kham khrau ka mat ka hang ne ka dei ki ba bamdu ya ki yeng ki ru kan thai kane ka ji hikai bo trai Jisu hikai ba ki sinran jong u kin kiar na ki nong tho ki scribes mereka jing betha jong u ka long ba ki bri ko shule men le ki bri ko shudan ha ka po jo ka temple han re kim pendap satya ya kata ka kamram ba ki dei ban pendap hang ne utrai Jisu la kren ba kata ka jingkren jong u ka long habu pha ban kiar u kedau ka we na ka mat ba ki le ka long ba ki la bamdu ya ka ying jong ka rikun thai next hadin jong ka ne ka khot ka long ba arpwe khot ba nang kong ka saw ka ya thu ingi syapang ka rikun thai ka ba don tang ardamli ka ba ya thu hanga ba phi ki pra bangit ki ba it ba le se ka la ban long ba kat kum ki an ba la tho dakine ki nong tho kat kum ki an ba la tho dakine ki scribes la pen bata bar lapen paria yang ni an ka way hadin ka way pat ban penjalan ki ban bon shibon bangi khot eka ka legalism ne ka jing batai ki an ba de ban le kumta ba de namar ka ne ka jing batai jong ki an jong ki ba ka ne ka ru kan thai ru
kawan ban ai lese da ka jing sur man sim da ka donot ka utrai jisu ang lese ka we pat ka leng ka bangimla ban I bam shom la tho hang ni ka dei ba lese ka ai ka jing bam ban se na mar bala pha kat kum ki an ba kini ki nong tho ki la tho ne na mar ka ta utrai jisu ukran ka khat ba sau nyo jong ka nong ba ar pho ka ong ki ba bam du ya ki ying ki ru kan thai ki pra bangi ki ba yen ke e bingila bani I hang ne ka long ha ba prsyang man pan ya sno ki ne ka khat nong ba ar pho ka khat ba sau nyo ka nong ba ar pho ka khat I we ha ba sau ni shem ne ka ji shisha ba ka jingkli bo trai jisu ubu hang ne ka de ka ba kraw ka jingkan tho jong u ba ka jing siat parsi jong uru ka long ka ba kraw hadu kata ba kumno don riu kan thai ka ba don tang ardam li ha pedeng ka jing shisha ba ka de ban yo ya ka jing besa na ka temple kane ka de ka banta ka bo trai jisu ulabu ya ka jingkli ha pedeng jong kine ki nong tho hapedeng jogi parsi hapedeng jogi lengdo ru lese bar hapedeng jogi babun ki balak bani sengawi ki jihi kai jong u baga jing prithu jong u le recognition jong u hapedeng jong kini ki nong wan ra e ka jing aingu syagane ka pla jogi show ke e bangi yo jihi kai lama jogi ki para bangi ki ba iet ka long bah wi hikai ngi ban sngo tho ka long yo ki don ki ru kan thai yo ki don ki baduk yo ki don ki parai toy ki badon kam ki jing kershan ka badai ka banta jong ikum ka balang ban kershan kabadai ka banta jong ikum ka balang ban besaya ki henrei ngim syam la le kum ta yo don ke ba klem yo I ka ne ka jingmut ka bari ka ba utra jisu la kren ngi ro tang e ka e ka ba ka ne ka rukan thai ka wan lam ba ka ta ka long ardam li ngi klet pat e ka criticism ne ka jingkan tho jong tra jisu sha phang ka ne ka kam ka ba ki ne ki nong ya lam jong ka nyam ka rukom ki ba don hapo jo ka temple ki de ban besaya ka henrei kim ai satya ya ka jing besa namar kata ka daw ka ne ka Bible study ha ka ne ka janmit kawan ra engi ka perspektif ka pathamai ka phang perkhat ka pathamai banyo I bakum ka balang nginom kemen tang bayo pediang ya ka jing aingu henry ngin lang ki bakham kemen shu shu ha ka ban yo ban pentere kami ne ka jing aingu na ka banta ki para mensim ki bakodor ki badon kam ya ka jing alam ki badon kam ya ka jing rap ki badon kam ya ka jing besa jongi kum ka balang ya ki utrai jisu long nong kitin siem jo ka hok ai bakane ka kam ka utrai jisu le kan palang ru ka jing jing kum ka palang bengin nang ban ai ka hok ya kita ki badai hok ban yo ya ka ki prabangi ki bi ka e bingi sotanat ban yo I hang ne ka long ba shwa ba utrai jisu sedang ka ministry jong u ula shim ka scroll ka badai ka kitab jong u Isaya ka bolo pule ya kata ka bale khot ya ka Nazareth manifesto ha ka ba ula pla ba u yang ban liberate ban pelat merau ya kita ka ba syakte syakum ba u airu ya kane kajing penlat merau jong u haki babun ki kerdan bat kane ngila ban Ishai kedar ya ki ngila ban syam na kitab Isaya no menengkon khat bakhat nyo bat ya kane ka bu Isaya ula kren ba blai sultanat satya ya kata ka jingwan aingu jong ki briu jong ki Israel ka jing le pop jong ki henre ka bakhat ka khat bakhat nyo ula kren wong tole ya ka babha wat e ka jing bishar hok penlat ya kita ba syak le banbor ki ba syak banbor yang ya le na ka banta ki kun swet bat to ya sat na ka banta ka riu kan thai kani ka kamram jongi kum ka balang ka ba gospel ka ba upol ukren kani baka gospel utra jisu ka gospel ka badon haka ya ka liberative power ka jing ka bor jo ka jing pelat om tang ki pop jongi henry ya ka no ka jing te jong kum ya ka no ka jing bom hok na injustice ka badon hapo jong ka balang bar ka badon ru hapedeng joki imlang ka salang ubleun kur khu ni rap ingi lengba jong kane ka khubor ha ka janmet lengba ka Bible study uble na ka ka buram jong u amen ngia duai iwan hajan jome sehisin au bleiban aingu eme jing don rengkat ke jome do basdang jong ka Bible study hadu bakut no jongka ngi pen pau ju sungu ba kraw ke jing lam jome ko trai ngi skamen ko kubor bla bet akan ko por lang bagan ke Bible study in yo shisha ban rong ban pensyai ke jing jeper khat jongi panakan ngin yo ko trai ke jing pensyai bor ngin la ban le ek mo trai jisu le ko munong kitin sim jong ke jing bishar hok bat uba airu ye ka hok kerkhui ke por ke basa kerkhuru ikinong syak skor ikin ke kubor naga kerteng jemu jisu ngi duai ngi pani kerpat kini baro hak bawai no jong jisu kri ke jongi jing eslok ke jongi lengba jong ke por ke bekodor pelat ngi jing kerkhu bakan saitam jemel ba jing ibak ba phala ba mayan jong bleu bukpa ke jing ai jong jisu kris bo trai lemru jeso eslok ke bahun ke bathiang ke pentingan beset bor mesti makhon kini jing kerkhu be mi no we blai ke long rengkat lembat ngi baro ki bangai ki bisyakri ni kari beklan sat lak pertai naduk mentaj di bom jukut ro amen